baduk udai ukuli. Udai ukunran. Udai ukuli. Mentah kibriu kibariu spa hakane. Kajaj benriu kajongi. Hakabakat du kidai maki kikuli. Kiban kidnong haki baduk. Mentah ngariu spa ngatit kawai ke bos. Ngatit kawai ke bos. Ngalik kamai ke ying ki baduk. Umdai kuliu tu. Kajuk kuli kene. Kata kadai kane kajuk kabangingim. Bat ngin yo iru dai hakabakum kane kajuk baki breu kilong ru kum ki kuli hakine kitiar. Pio i gine kitiar. Ubri ulang kuli te haki. Ngakta nengkong ya ke komputer. Tang sukta bangadang bej ula kawe tedong kusau. Uang rong. Ngahap kerpat yu bangan lek biang masa sisin. Ngidei ke kuli em. Ngalai ja hospital sisin. Iwei bahayeng. Ikwa bain bantes bahaya ke jingpang ke met jong i. Kila wanra ke tugawai ke mesin. Tang suwanra kila sedang ban pentrai kam. Kala mi dak-dak hang to. Kriat. Kau ngakriat. Ngamla bantrai kam. Ki doktor lahap leit pensim daga hitar ban pensaaj ya kato. Ya katir. Hap kok ngu em. Kat kakerdan jong ki doktor. Balai te bangin pendem hakitiar jong ke pertai. Kane kan kadai kajuk kabaki khasi ki ong kajuk kuli. Ladangim sautu ba. Kine ki ai ki bengi kendo. Ken sapenyaj ya kajing im jongi. Tongin ya kot ya kata kajuk kumbakalong. Bat sakawai hangne ka kentin kalong. Kajingkelah. Nyilaim hakabakum kene kepor. Nyilaim hangne. Kai kabangiyoi ya kata kajingkelah. POI kajingkelah. Mentah hakine gisngi lakalong akashimat lakalong akayeng kasam lakalong haukpa bat kikon lakalong haukpa bat kikme hakakamai kaji POI kajingkelah kabokraw hakashimat POI ya kajingkelah. Hakabam hakade, hakajingpang hakajing sitom, hakabormet hakabor jabing. Hakata kajing im jong isimat. Mentah pinyoi ki khon ke be ke jongi. Hakajing im kabashimat ke jongki kala kelabak labak bat ke jok kabangingim. Bak labak kala kelah. Dah kababuram manga badiwai teman basan hang ni laya syongkai menta namari dai riu teman ionga pastor tang bantok nembar ha ka mobile lungam tip ha ai ki khon jongi ke badang lai snem kin wan ra ya ka Amerika hang ni kajuk ha ka jingim simat ha ka ne ka por jong ka jingkela. POI kajingkela simat kabangiyoi nadu kabormat hadu kabor jebing ngilakit mentaya ka perthai ha ka pelajongi ngilakit menta ha ka jebing ya ka perthai barok away ki khon jongi Kim la syu ban kit wat ya ka kot ka bab kipule
ban lai che school habu nong tray tang bakin penkit ya ka pelakot ka jong ki khon jong e POI kata ka juk ha ka jing im shimet menta don kiri ustad ki babatai bangis ngau si sibon kajing kela kajing im shimet baki khon jongi kajing yasan hapeng ka jabing bat ka met kala ya pher hadu kata-kata imet ibarat ka jabing ka baki langam hadu kata-kata bon hapeng ki khon jongi kajing yo pang ka baki yo kakta be ia ka klei POI kata kadai ka jing im ka jing kela ka ba shimet ka jongi ka jing kela ka ba shimet ha ka jing im tibreu ha ka jing im tibra blai bada ka jo ka poru ha ka jing fikir ya la ka jong ka jing im PE shimet kani ka jing pang kani ka jing sitom kani ka jing he kloi jong ki khon kala jia ha ki long yeng ha ki long sam jongi ki khon menta ki la he kloi palat ki khon ki riu start menta ki la persyang bat kin yai persyang tip kin syem na em lada jia bangim yo isu mangi saya yo i no ki khon ki barit jongi ki ong riu start menta ula sedang syem teban penhek keloi ubriu kum ya kasier pham kasier mencuangi ri hayeng lai snem ngomperlong bom do menta lai benai kale kiri ustad kin pen kelai ya ka jengem shimet ka jong ubriu ukunlong wadang kendai senam ladang indang yoi ha kata kapor ula he kat mangah kata gadai ke jingkela ha ka perkat ha ka perdain ha ka jingyadai bat kiwai pat POI kata ka jingkela shimet naka bam naka de naka perkat naka perdain pekine ki jingpang ha ka perthai ngimtip la ka dei na ka ne ka jingkela jong ka ne ka perthai ha ka bam ka de ha ka ler bada kiwai POI ka jingpang menta simet ka bangi yoman POI kisan ka jingsan jong ka men ha banga pek kai ki TV nga ima gitu ki jingpang menta ngada ima ubriu ayu pi unspe aku mutit ding POI tu ki jingpang basuno anang ne naka kliru bantap no aya kekten dakado bapli kekten sepo la telup dakado bade kom batap dakajan ndak keren haplaj ya ketukado dam pelaj la sawa kumba keren hau khiu ki doktor ki la persyangkat kabala ngapej ya kawai ke program u doktor te unyat da katu ka rendah laj ya ka met ke jong ubriu kumba nyat ya keding kadau kalong ba ka jingsan ka babakla ha ka bormet POI kata kadai ke jingkela haka shimat haka jinyadai bat kiwairu ka jingkela ka bangimla su ban patai iwei temen iong haka por jongi ko khon ladangi don shalom habangi lej syabri lane shalengkha ladangi yoi kirang ba beki don haka takajaka ngis ngany hadu kata-kata mentapat kokon ngas ngany bangadon marway ngatang suyo iyo no rang ba ubangam itu ngalawan pet no sejeng kata gede kajingkela
Ngabang adang late school nengkong sa Shillong. Ngayo pule nengkong ya kikot kubor kasih Shillong. Hakato kapor tingkat kadon ka kubor ka bato syapang ka jing kidnap. Oh, la kidnap ya iwei temen, ya iwei samla. Kadai ka ketin thamai hangi ha kata kapor. Ngalungo atau marwei. Ngong balai ken ki ya kit ya kata kanap. Kin ya le ayu. Kin ya pendon kam ya kai, kin ya kit ya kata kanap. Menta para bengeng. Kaladai ke kentin ke bengis ngau lut baro. Kata kadai ke jingkela. Sakat no ngindang yo ya kata ke jingkela. Kawai pat kalong kajingkela, hakalong yang hakalong sam, hapdeng ukpa bat ke kemi. Syatai syakari jongi syatai mensyua. Syatai syakari jongi. Ya usinrang kijuya penkerteng da ukhau. Syakari jongi dah. Ya usinrang ki ong khau. Namarba udai unong penbiang ya kabam ya gede. Ladadon ki bawan kai samla por menmet titit jingkhang. Peli sekong thei ngin ya rung ban songkai. Ki kemi ki kparu ki ong ya laga jong ka khon. Peli khon peli ukhau sa syabar. Haduk kata. Kida buram. Une udai, unong yalam, unong penbet, unong penbiang. Ya kabam, ya gede, ya kakop, ya kasam, ya kalong yeng, ya kalong sam. Haka jok jong ka jingkela, kam long shu kumta. Long shu menta. Mentau kpa bun bom mdai shu tu khau kpa. Mdai shu khau. Undai kumno. Ukpau pekon hayeng ka kemi ka officer. Nong du khau yu to. Phiêu y cái chok. Ukpau dai tong nong pekon. Ka kemi ka dai ka MLA. Ka kemi ka dai ka minister. Mensyuala da ki khon kin ong ya ka kemi ko mai to penthit sayanga ka wei ka juti ka ba khamram ka kemi kan jin da ong ko khon da lawan ipa menta une ukpau ba khlem ana ka kemi kan ong ka jingkela hakilong yeng hakilong sam. Hakabakom kane kapor, kom kiyeng kisamro, kae kabangimat, ngimat hakabalang gajong belai. Ko ki para bangait bayet, kajingkela, hapdang ukpa, kakmi, bat laki jong ki khon ki kiti. Mensyua ki khon ki buram ya ki kemi ki kpa. Bat ki kemi ki parak pa ki buram ya lagi jong ki khon. Kadustur jongi. Kalong bek. Baki khon kentai ki bakhat du. Kinri ya lagi jong ki kemi ki pa. Mentah haka juk jong ka jingkela. Bun kine ki ki lakela. Kawai kas kena kabadang late school da kadang syong tang kumba haka kelas 10 syua bakan ya lek matrik kabaklano bad uwei para kena school kilaya syong khano baro armud kakmi ukpa kim shambaj ya kane ka jing poi kha jongki kembaj kidai ki khon jong ka balang ki baju ya kit ya ba ya ka kambalang ki poi hakane ka kerdan ki kemi ki kpa kimbaj ki dai ki preu ke bareu spa ka yeng ka ba he ba ka spa ka phau ka bomla banong
Haka bakhat du haba ki kmi ki kpa kim sya ya la ka jong ka khun halor ka ne ka jingjia ka khun ka labut no ya la ujong ulok ban lai chong wai highway kamera ibarat na ka yeng jong ki breu ban mi na ka yeng pakidulan ki im hang ta bro arngon klem don shu ka jingya sok bat ki kmi ki kpa Hakaway hadin kumba shisnam arsnam uway postor wan hakata kabalang uya syongkai lang bat utau kena bat kata kena kabalong sitnga ang postor ya utau kena medang syong hakato ka yingwai ka berit ne melalai syong sya ka ying pakidulan jong ka kiyaw Ong tau kena pastor ngadang syong haying wai berit lanopan men le syong hakato kayeng pakidulan jong kakiau jong me ong tau kena ngan sa le syong tip lano pastor ka syong hakajing yap kloy jong ikiau ladai kiau yap kloy ngalajan yo syong bandai yap slem telakut artan PUI kata kedai kejingnya dai hakane kejuk jong kejing gelah haba kidon kita kiai boro haba kidkhot jong kabalang kiaj lenti ya kata kejing gelah kabalang kejong ublai kamat ya kejing gelah Sakaway kalong kipara bangay bayej hakabakum kini kipor ngilayo iya kajingkela kabakraw mensua haka jaj benriu khasi jongi ngitip tang yaki khun swet baklem kemi baklem kpa ipastor jongi ibadon hang neru ijuri ki bakum kita haka jaka kabaki kilasem ki khon swat ki bom don chu ki bari ki basumar mentau mi suai umei swat bat upa swat umi em ta tang shu teman ukpa la lai bu syaka jaka teman uto tu deu paswet tu beli imei tang su temen ngala thaj banri ngala lebu akaja kasyong temen kato gadai ga mei swet PUI kecingkela haba kita kikela haka jingyaj lenti jong ka yeng Kristan kakela haka jingyaj lenti jong ka palang Koki para bangay bayej nado kakayam lang kasalang nado kacongka kacongman kaladon kacingkela kabakraw PUI hagariam hagabay ngi kikasi ngidon arteli kijingkeno ya gariam kaway kadai kariam ya ai bat kaway kadai kariam ya pan ngin ya kan mau bahaya kata kawai kadai karyam ya ai bat kawai karyam ya pan kano karyam kabangariam man la kasingi saya wat himapi karyam ya pan kadai ganu karyam ya ai kadai ganu kata kadai kajingkela jong kane kapor jongi kat nongot ngila ai ya karyam jongi sekiwai kiri jong ka perthai kat nongot ngilayapan ya karyam jong kiwai ban penya khle bat karyam jongi hangne ngas ngau tenat sibun habang apej yakine ki parado ki parasnam hakane keri ki penne ialah ka jong karyam kumbagalong ngadang ongi ki postor jongi i pastor idang yathu yang iong ala syem pelai kadai kumta ngakeli ki ngong balai bakine ki khon khasi khara jongi hangne
kiriam kumne kum bagilong pindai ma phi penban kinong penne hakane kari ya kariam ya kabej ya kane kariam kabaki ong kariam kabangin ya ai kabangin ya sam syakiwairu nangta sakawai kalong kajing ya syongkha kajing ya syongman phiyo i nya la yo mat ya kayeng ka bom ska ka syongkha ka syongman kabatat dor hakane ka berthai menta kani ka juk ka bersat ka bakat kani kala pen kala khongpong ya kani ka mat ka badon kam tam ha ka jing em menta syongkha syongman mdai syu bangi dawat bin pebin kino ki babiang ban ya tai ya kalong yeng ya kalong sam mentah piduna samla thiet dokot khubor san tengka ka bai si ingkrung mdai tat phioi kata lada phikwa si ingkrung ai san tengka jang la yo si ingkrung ka khamtat ka si ingkrung ka jong ubriu banya ka si ingkrung mersi lada piduna lech ki internet lech to pin yo ilot kata ka kelalong ka syongkha ka basenjor hakane ka perthai mentai ki bobon kilong yeng kilong sam kidon ka jing syongkha kim shimdon ka jing syongman syongkha te kadon kata syongman temdon habong syongman ka bomot ngidaya kamai kaji ngidaya roy ngidaya man ngidaya pej ya kalong yeng ya kalong sam mentadon sa syongkha benawe somla sendrang nang nena sendram ula poi kha sadarang tang arta ye ulawan pet sene don syongman nang ta para mangai baik kane kadai kata kajuk kabangingim kumnoti bangila banyeng sakawai ke jingkela kalong lengba kane ke jingnang kane ke jingtep jong kane ka perthai syai ka pementa ka pengikut ya ka kasan san teknologi phiyo i ya kane kai ka baduna hangne bon ngela klet no ayau blai ngela kan mau ya kine ke jing start ngiklat ya lau jong ublai koki para bangaj bayaj kan sapoi kapor daka jingbiang jong kine kiai boro ngin kentaj ya lau jong ublai we im batu basisha menta phioi kine ki jingsok ka perthai huwei urang ba anak negeri jongi nang tei na Shillong udon sa Japan habang iya syongkai uang pastor ngala trei syathi laslam ngi syathi ngim judon porsyu habang iwan jingwan hapo ya ke 10 kilometer ngila on ya remote baka sum kan kloit no 10 kilometer suwaban po sa yeng te ula on yau remote tai ka sayeng ka lakloj tang supoy la sum mentali basum lu ro phasum rabot kane kadai kejuk jong ka jingkela kabangi ngi kendo akan ka berthai phioi kine ki hotel ki restoran habangi pule hakan leng perthai ki ri ki bala kiu seprang
ngapule ngatarai kim ya thok ngampat poi sia kategori tang banga kermen kito kibaya ai kubor kim dei ki bathok ki ong bagadon ka wei ka restoran ka bom don nong trei su te ka pliang ru la dei electronics pelaru electronics usiawan hang tu usia syong bet ya kato gamit tang sipang kalawan her da ka pliang usi pliang tang sipang lawan her da ka pela syadut ka babang POI kata kejuk kai ngindang khuslai POI ki bakum kini ki jing thea ki basaj setai si Japan si giwei kiri ki balakiu seperang kam don telang su gum singi ntip su hi ka telang ka jing thea ka basaj bat telang baliur POI hadu kata kajuti kabaladon lang bat ka hitar kata kita igajing start jong kane ka jok ka bangingim ngapule ya kawei ka kot khubor ki ong bagaladon menta kawei ka jaka sumar hadeli yang tai ki thia hadeli la daupang u doktor u injek na Amerika yu nong pang hadeli imat tau ternia wajrong palat na Amerika ugong yang nong pang hadeli pitip ya kata gajing start kadai sisa dangiu babik kane ko mobile ni pendon kam daga baburam mangaba di ba Thomas na kane ka balang dang ya syem nengkong dang ya itu menin singi palai baya phone imat la ya lut phi marsan spa ka mobile jongaru theo haying jong i ka jong i ru haying jonga ni tem im tip em la daiwan ba Thomas cetai sepo senong jong i tilaja be ka mobile de kamja kata kadai kane ka jinggela hakiba kom kene gisgi handraingin ngau to bangi kibriu ngidai bantep utei udei belai jongi wat lagi ki kela hakane ka berthai kin namla ban pen kela ia ka bor ka jong belai kadon ka wei ka jaka hadu menta ka berthai baro ngi tip ya kata bat ya kata ka jaka laju khot kerteng ya ka da ka devil triangle ndai ka bompat lu ban yaj briu philayaj ya ka la phiyaj da ka aeroplane du phinja la phiyaj da ka jhat du phinja sisien balaja ki pulit du kimnot ban lejwat phala lejwat hap da ai khublei sndon yai lok phamwan phai suartat POI kata kabor ke jong belai nge kibreu ki bangai ka balang ngi yoi ya kane ka jingkela handai ngin ngau tho kum ka balang ki ai kita ki jingkela ki bangi dai ban ker ye ki bat ki ai ki jingkela ka bangi dai ban pediang hala ka jong ka balang ka jungi ki balang si telop jong ka perthai POI karukom sensar balang kala syong per kala syong per kala nang sting namar ka jingkela namar ka jong ka jingkela ngas ngausi sibon baki don ki bor balang Kristan jong ia ka perthai ki balaya menjur ya ka syongkha ka syongman ka bakhla ndai usinrang unya kentiu kurem bad usinrang ka kentai kan ya kentiu kurem bad ka kentai la pendap ya kata ka kam dau postor POI ka jok jong ka jinggela baka balang ka jong ublai ka yo amat
para bangaj bayaj kom kabalang haka negeri haba piyo i ki bakum kita ki jingkela kae ka jing perkhat ka jong pi hala ka jong kabalang ka bau terai la IT hakikti jong pi ngayo i ya ngayo benaru ya ki jingjia kana ka perthai baki don ki balang ka perthai ki balaya penrangkat dor ya ubreu banumanat ngidai ban je gimran tang ban penyerangkat dor bad ubreu temlong em ka balang ka basuong long kalalong penrangkat breu bad ka bau dah kelain kti em ublai utau yang udah jauh sep udah terlihat ya kada umat lada don siap ula kentai lada don mauria ula kentai don ba usap ru mulumalah ndai ublai ula sina ada udah umat yang usathat ngisa ndala persat ngisa jem kat ke ke badon ha perthai ka don ha gamet jungi uri ustad uong ka karbon ka babun bah ha gamet jungi lada sinalet unlong nyeu pu arteli banda dunalet ki khon kumban sina lada tip hang ne don udau yang hang ne don kimau don lut emang ni bun ne emang ni balang sendrem bal alik klong mau di hospital la bun pia don da kapar mau la jong tangkat no lai rius pa ublai ula thau karpang ya ubreu henry hakini kisngi lapen ya rengkat dor ubat kimrat kata lale daki wai ki balang Kristan hakane ka percay 4 Deslam wai uksau ubalayap namarudai uksau ba khampau nam ki ong ba ula ban ruai ya ka wai ke jing ruai shidkhot ngausi bau tau uksau yap ndalayap hakasngi on tap lale service dau pastor yauk seu ong uneu la lech ka jing sok ka jong ublai kai kene kian kila jensur kabalang ka jong ublai kan kelalong tang kiai ki ba penhun ya ki para beliau ha kana ka percaya habang yoi yakini kijing kela ko para bengeng topek haka jing ya lenti ke jongpi kai ken ka bangi dai banle bangin bat skam kum ka balang ka besisha tat on dau terain wan kawai pat ka benta kalong da kabor balang jongi ladang imperkat ba ngila ban pensting wat ya kaktin ka jong ublai para bangaj ka basngausi kaktin ka jong ublai kamlong di syaki para beriu ka kata ka Bible Society jongi haga jing sisya kala kumle bakla kat hadu bagi sinot jongi setai kim sya bandi ka khotbah ka bala syok ko ki para bangai kane kadai kaktien ka bakhoj ka jong ublai wat la ka perthai ka kala kane te kan yai ne syadu ka bakot jong ka perthai ki para bangaj bayaj kine ken kidai kita kiai ki bau trai Jisu wong ondang awan syau ya kabalang ngan yoi baka balang kan omdon ka bersuai kan omdon ka batho bria
Kan omdon ka pasti, kan omdon ka baran. Rikop tat onda mga nganwan. Para bangay, ngidey kinong pensan, kinong penrangba, kinong penrem, kinong penbej, yalaga jong kabalang hakijaka. Banyo bantes kem, ya kabalang kaberi, tat onda utrai, undawan banwan syahuna kebentai jungi. Bat kawai koki para bangait bayet ya kabahap deng jong kane ka jingkela ngeladai banbut ya ka jingkela haka bangi penyaj ya ka balang tang kawai galong haba ka jok kala nangkiu ngin ken mauru baka kambalang kadai ban kiu kata ka bangi dai banbut ki para bangay ngin sngaw thu haka balang baka men haka nega snam ka balalay kalaya pher bat ka nega snam ka pamenta kata kadai ka bangin bot haka jinggela jong kapor haka jinggela jong kejuk da ka baburam men haus nam mubaladab baro siyeng pilaya dab bam sanlak menta ka snam pim dab bam suem Đêm đây Yo syaka kambalang dang ai kat ju Kata kamla banong Ngin pej kat kapor Ngin pej kat kajuk Ngidon kinong tray Jong kabalang Jong ka presbytery Jong ka sinat Kabangila siw na kabenta jongki Bakin tray ya kakam Yo basan senam Kam syemdon ke jingkela kumno kinla ban trei bha ya la ka jong ka balang kadai bandon ka jingkela ka jing ayu ka ba phiju ai shipa wajar san snem men shua kam dei ban long menta kumta ngelaha ban pej ya ka jingkela jong kapor ya ka jingya jong kapor khnang ba kinong trei jong piru kin yo ban ai tilot met bat mensim ladaduna kabam kumno ten trei ngi haper khat lang ya ka jingem magamet ngi haper khat lang ya ka jingem magamensim kumta kane ka jingkela hagi balang kane ka wei ka pengidai ban bot kalong ki para banget habaro aki balang hakane kari ka wei pej ya ka jingkela jong kapor na ka benta ka jingyaj bet jong ka balang ka jong ublai na ka benta ka jingbet jingbiang kine ki nom trei jong pi ya ka sinat knang ba kakam ka jong ublay kan nang roy na gaway kapor siya gaway pat kapor kumta ko ki para banget ngen omdon kano ka jing sngaw ting kano ka jing sngaw wat langi ka ne ka perthai jong ka jingkela ublay jong ite ubom jugala ulong menen menta bat syadu bom jugot bat unekeng unhikai yapi unhikai yangi kabalang bangin la ban im kat kum kamon ke badai biang tang kawai shua para bangej bangan syong pej haka ketin ke jong ublay kidon nyau teli ki balang ki bapau nyau teli ki balang ki bapau haka kitab jing penpau don tang nyau sisa nyau teli ki balang kipau hagane ke kitab para bangai kane ke ke farsi ki balang jongi ki bapau ha ke perthai nginem la laikum ka balang bangin kop ya ka dor jong ka wei na kini ka balang senrem hangne kanem la laik ban kop ya ka wei na ki dor na kita ki nyau balang ki bala tho ka tien ka jong ulai kabasa akalong pule ha kajing mot jong phi kane kabalang lane kabalang jong phi
kaba phi don na kai wei ki jaka phi kup ya ka balang ka bukum no ka wei ka bau trai jisu ong phala ino ya ka jing e ka baneng kong phala klim ka wei paduong pha pade phala bot ya ka jing hikai jong kine ki ai jong ka perthai phala bot ya ka jing hikai jong ka Jezebel ya ka wei ka balang wong phala biang nadong sedong Henry pham sim la ban ri khop ya la ka jong ka jing ngai ka jong pa ya ka wei ka balang wong phate phan sayo ya ka pan sngat ka burom ya ka wei lei wong phalong ka ba shit duem phalong ka ba khriat duem ngan saprino ya pha na ka simtur junga para bengai ka wei na pedeng kini ki balang kadai ka tak jong ki balang jongi he kini ki singi langi kuat nem bau terai jisu nong phala ri khop hadu ko bakut ya ka jingai ka jumpa para bengai baik ngada kerman skam bagane ka subjek ka balabu akan ka mit kan nemlong ka ba penthli ki do nut ki jongi ngin lek nang ni ngin ra ya kini boro bat ngida kerman skam bangin yo ya kiso ki badai mensem ka jing em jongi na ka benta ka buram ka jong blai amen.